mình ngay đây cái con Jngersi Kharshandi basong basa kiam bạn ngay đây ru con Nongsumar Kharsi mình tang la song la sa ho Umphrew tengawan mình ta ban Pyntip sia ki parlok ki parajor ki ba wan ki bajuan sim dawai nga tengah kuat baki taki parlok parajor ki kino ki ba kuat ban sim dawai nga ong kin sungha ban wan no su Umphrew kai namar banglasya mut ban song ban sa su Umphrew na ban ta ki dawai khasi nga khwa ban thung bat ban kan seo ye ki kan bat namar la syai hadian habot yo Jaka bangam yo ban thiet tengah ngahap ban Sumar lupa ban ta ki bangang yo ban thiet kan ni ko Umphrew ko don Hajan ke snong Umrynjah karung nak jan yang mane pres Umrynjah ki bo aku ban wat Pyntip yang ki don kam bakin phun yo nombor khandai sao not ar iwe Umrynjah nhiều san lai not te sa way pat khandai sao not ar lai khandai arwe